bynta ba kongsan jong ka AI bat ki jait jong ka. Hatu ki kor ki la wan perkhan, ya kene ka jing keli la keli du nong ken jing ken ba pauna mu Alan Turing hagi snam khat khandai spa san po. Nado kata kapor, kene ka jing keli ka la long ka bor ba ka ba penyat syakmat, ya ka jing kio jing ki kor ki bor ka teknologi. Menta ki kor kim la ban perkhat kum ki beriu, henrei ringkat ka jing yarap jong ka AI, lani ka artificial intelligence, ki la ban le shibun ki kam, ki bakum kita, ha ki por ba menshua la judan kam ben, tang da ka jing start beriu. Ti tuangin ya pen kam benya ya kene ka perthai jong ka AI. Kumba ki beriu ki nang, bat tip na ki jing syam jong ki, ka AI ka nang bat tip ling ba ki jing tip, bat ki rukom ken, da ka jing ai dang, ni kata ke algorithm. Ya kene ngikon ka machine learning, lani ka jing nang tray kam ki kor ki bor ka juk, man penbha kat kum ka jing don kam ka por. Kum ka nuksa, lada ngikwa ban hikai ya ka AI, bakan itu ya ka miaw, ngi pen ishwa di ki hajar ki dur jong ki miaw. Ya ka algorithm kum ka jing pen million, la pen long da ka bahikai ya ka AI. Kum no ka dormant, jing he, lani jing red, bat ka rukom long baka miaw ka don. Suki ka AI ka sedang ban itu iki rukom long na kini kidur. Suki ka AI ka sedang ban itu iki rukom long na kini kidur. Bat ondangi pen iya ka dur jong ka weipat ka miaw, kata ka miaw ka bampat jua i menuru, watla ka taru ka AI kan itu ya kata ka dur da ka basup klam jing AI. Menta mudur lada pibu ya kanu ka dur ka Google Photos lani ha Facebook, kala itu hi ya kidur khamat, bat ka ju ai jing mut lani kelikum, hatu day ma pi ne, lani besuk ne tag lang no ya ka kerteng ipar lok jong pi. Kania baro ka long ka bala da ka jing yarap jong ka deep learning lani ka jing tip ka bajaliw. Ka AI ka lanang ban itu iki khmat ki khmut ki demyang shintur bat ki jing long jong ka dur khmat da ka bapet iki klur tali ki dur. Day na kata ka daw, wat lada pi tap da ka dur bathamai ka bapishon na ka dong ka bapher, lani ka jaka ka bakhamdum ka AI kam don jing ban itu ka dur khmat. Kani ka day kata ka deep learning, ha ka baka kor ka tip na ladi, wat la klem ginu ki jing batha ba banya. Menta pila snu thu ya ka rukom ba kumno ka AI ka nang, menta tongin ya pet iki rukom long ba pher jong ka. Traditional AI. Shimrai da ka ba itu iki rukom long bala hikai lupa. Kajing trikam ha ka ba ya day bat kijing batha ba jing hikai ba khandiat, nuksa, kum kajing peniyat iki dak peniyat kali, kajing itu ya ka dur khman, lani ka balab ya ka no kajing chat talk ha ka email. Kidon lightly ki jat ki ba kongsan ha ka traditional AI, kat kum gijing tip ki ba ki pendon kam. Natural language processing. Ka NLP ka don ya ka jingkit kli ban pensngu thu ya ka AI ya ka ktien beriu. Ba pikran ya ka chatbot, pen kelak ktien da ka ba pendon kam ya ka Google Translate, ka AI kan la ban penwan ya ka sentence ki kentien, ban sngo thu ya ka jingmut bat jing sngo ka ba sno ahlor jong ka, bat kan sala ban aya ka juba ba ya day ha ka ju ka ktien. Ya kani ka kam jong ka AI la le lengba ka NLP. Computer vision CV. Ka jingla jong ka AI ban sngo thu aka da ka ba yo ya ki ka wan na ka computer vision ka ba puli banya ya ka dur ki baret do tam na pring ki dur baro ka pixel jong ka bat ka pendon kam da ka training data lani ki jing tip ki bala hikai ban ithu ya ki. Da ka jingirap jong ka vision jong ka computer ka AI ka laban ithu iki dur da ka Google Lens lani ban pen ithu ya ka kali ka ba pen ken ya ki an penyat kali. Speech processing. Haba ka AI ka sngap ya ka surkran jongi, bat sngu thu ya ka lani ka kran ya ladi, ya ka niya lakhot speech processing, kidon arjad, speech to text, ka bamod ka bapan kalay ka ktien bala kran siya ka jing tho lani ka text. Text to speech, ka bamod ka bapan kalay ka jing tho bala tho siya ka surkran. Ya ka speech processing la pandan kam bantip ya ka jing kano ha ki app jong ka jing hikai ktien, haba ya kran ya ka Alexa, bat ka Siri, lani ya ka por bali a voice typing ha WhatsApp bat Google Docs. Generative AI. Kamlong kum ka traditional AI, bat kam kut tang ha ka basyu ithu, henday ka laru ban shna jing shna. Ka kam jong ka traditional AI ka long ban ithu, hatu ka niya ka day ni ayam ka miyaw.
Ka generative AI ha ka weipat ka liang kala ban shnai ka dur jong ka miau. Ki ai ki bathamai kum ka jing tho, ki dur, ki sur jing ruai bat jing tem, lani jing kren, la ban shna ra ka jing yarap jong ka generative AI. Kumba ka chat GPT ka jubab ki jing kali, ka dal i ka la ban shnai ki dur bathamai. Nila tip ka AI ki rukom jong ki jing tip jing nang jong ka bat kumnua ba ka traditional AI bat ka generative AI ki lanang penbahai ka perthai jongi hai ki babon ki liang. Menta perkhat pangkania ka na pedeng kini ki artali ki AI ka bakham la ban yarap yapi.